Kaseng ki samla puli ka khasi student union narpu circle harangkat bat kirang bas nong ka thai narpu kila airport shiteo ya ka National Highway Authority of India ba kadai ban sedang no ban maramot namar ka jingsneu palat ka surok ba National Highway 6 kani kalawan hadian kit khot ka KSU bat kirang ba nakadaw was new palat ka surok National Highway 6 menta ka si ka arpnu trik noi tung kila leibu jingtho au DC ka East Jantel District bandawa maramot hapo nyeusngi balada ki bor sarkar bat ka NHAI kimle ai kiar kanhon kinsim ya karai ka pating e wat ban mi sha surong kini kiar kanhon kim yolat ban kendo UDC Henry ka dorkas la depan IT halo ka jingjat rathai ka surong kalong shaba palat hapo ka thai narpo nadu men kre shadu malidur laban pen kan mau men hakar photorik banai banyo arjar arpulai ka seng lembat ki rangba snong ilaka narpo kilapen long ya ka ji kendo lang join meeting bat kilasim ya karai ban ajing tho UDC ban sedang repair ni marmot ya ka surong KSU narpo circle lembat ki rangba snong ki badan hapo ka thai ni ilaka narpo ni mentang singgil yo ban ya summit ban bu ya ketika memorandum tau deputy commissioner jangka district jongi ka Eastern Channel District ka memorandum ka bangila bu golong halor ka jinglong jingman jong surok National Highway 6 te la ban kemau ban kaliang jongi kum ka KSU lambat ki ramba snong ki badan hapo ka thai narpu jongi ngilio ban khot ya kaji kendulang ke chai meeting manhak ni ki tio waldap ka arpho tarik mentau nai Julai to sedang arjar pulai kene kaji khot ban ya kendulang mengikum ka KSU lembat kira basnong kalong ban ya tai ban ya kran halor ka jingsnu plak pot jong no surok National Highway 6 hakutu kaji kendulang jungi hangtai apo snong menkre ngili obani kran badda kawe gejimut akato si ngila sim ya karai rengkat kejilonon ki rambak snong befer jong thai narpu jongi ngila sim ya karai ba ngina ada gejing tho shau deputy commissioner bat kumju bau deputy commissioner un sim khia kana kam ban ajing tho budbud saka enhai te hakani gejing tho ngilong ba mengi arki kenhun KSU lam bat ki rambak snong nilai por ya ke sarkar ya ke bawah district ba ya ke NHI bahkan marmot lan repair yang surok ba NH6 hapo nyosi dilla ke sarkar bahkan barka NHI ki klemsim khia ki skap kuman ban nakalian jungi ki ar kanhun ke KSU lam bat ki rambak snong jong thai narpo min sang jingalang ban berkat bansim dak we par ka senjam ban la e nagmenta kasuk kasan nagmenta ka jinge jong pai ba nong sa song jang thain bat kumju ki baya lang ba wan sorok te ka jingkli hang ne ni ko ban gli kalong ba balai hadu kan ka sarkar kam yo imo ya kan ka jingle ben ka jingle klet ka jingle bom setnyo jong ka National Highway Authority of India yaw no sorok ba ban yo i ba ka jingsnu sorok kare nadu na te na thainman kre chalu sha rata sharam leader kai kena ka jingle jong sarkar haba man kasi ketika toll gate ke badan halum snong ki krong kajna ya ki trok ki krong kajna ya ki kali ki ba yet sorum chanang te kai ka jingmut kana chei ki bu ya ka to bisa te delo ka nongrim ba ngi ngimla asu ban ya sha ya ka jingle jong ka sarkar ka jingle jong ka nesai kala ban ben sepat put nama ba hatang kilometer pinyo i dak katno tali ki kali ki sniu hapo atang kilometer pinyo i katno tali ki thwe dok kha kinan ki thwe ki ba long kum kinan dok kha tagai kana jing la jong sarkar hoi kamri ka kamram jong i kum ka sen kamri kamram jong kira ba song bapli bakin mi la ying ban sim ya kana senjam andre penbor ngi bangile nama radang ngim kan e ni syothu ba kordit ka jing tim ka long ngi pai ba tena mar ka jing suk nama ka jing sang ban ngi perkhat nang banta ka jing khia jong pai ba ni perkhat nam ta ka jing e jong pai ba khamtam bapli kitu bapang bastam tikin le kum no dehelo ka norim ngimla ban chupe ni ai ka le jing tho chau tip tu sor ba on forward saka NHI ada sai sen nong ada ka sarkar bat ka NHI kimtre balle ai mangi mu KSU lam berke jingis lo kilang jor kira ba snong tu badon ko ka thainar ko ni haban sim yak senjam
ban berkat ya kan saya shen Shim ya ka kabu sha ka lawe ka bakwat bakhya da ka ba phiwan man pha pet batsha sumar haka de Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Bala Pentebet haka ban sumar jing pang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi ublay na do ka khatwe baje min step ha do henry baje janmet